Ka Voice of the People Party VPP hagajing lang bala pelong ha ka sautrik yayong arhajar arpulai kalashim ya karai ban pha jingtho sha umintri rangba ka jilla bat usong kanor ka Meghalaya Legislative Assembly ban khot ya ka dorbar pa kyrpang ban natai ya ka jingpentri kam ya ka roster system bat ya ka bha kam ha ka jilla ne ka job reservation policy halor kanong rim jong karai jong ka ying bishar badan buram ka Meghalaya High Court bala penmi ha ka lai trik yayong arhajar arpulai Dr. Bats Kemerbo nong aiktin ka VPP ula ong ba ka party kalashim ya kani ka sen jam khanang banwanra ya ka jingsu thu padba ya ka jingta ka roster system klam da wanra shwa ya ka jingpin kala ha ka rukum bha kam ka party kalashim ru ya ka rai ban pelong ya ka jingalang padba ha ki nong ba jongki district bat ki subdivision ha ki ni ki sigi banwan ha ki ni ki jingalang Larai ru ban a ya ka jing pensyai padba syapang ka jing dan kam ban yang rangba persya ya ka jing persang ban thingen jubor ya ka we ka ktien ha ka ri India baro ka we bat ka jing dan kam ban penrung no ya ka ktien khasi bat ktien garu ha ka khirnet ba pra jong ka riti sensyar ka ri India ka VPP kalang we ri ki padba banya wanskap ya ka jing pensyai ka party ya ki tarik jong ka jing yalang ka VPP kan penbana kham hadien